UMP ka Shillong u Dr. Ricky Andrews Jesingkan uloong baka bom skola banlong ban ai Iwei Shithi ban yo no ya ka Pisa. Habakran haka arpau tarik naitung harjar pesaw halor ka jing sapriang ka khubor harinsan social media baka sorkar pedeng kalamang arspa khandai phokulur ban penbha ya ka surok ba NH6 kabayat lingba ka East China Hills hadian ba ulai kendu yu menteri katanat road and transport ka sorkar India unitin gadkari. Haka por balik aja kishti haka artarik bat haka lai tarik menteri ukhat ba ukwa bane kendu bat haka jingkran la sunguthu baka don ka Pisa ka ba ars pa klur tingka ka balamang ya ka surok NH6 bat khandai phau klur tingka ka ba khlempat mang Henry la shumenjur la Dr. Ricky ulaong baka don ka jing sunguthu bakla ka sorkar hadian bakalami haka khubor halor kani namar ka bomla hi banlong ban ai Iwei Shithi ban yo no ya ka Pisa kalong bet ban shim buram. Kani ka surok ba NH6 kalalong kamat ka bekeren jurbha harinsan social media namar baka sneu shabapalan kabala penso sat ya kalet kawan jongki pai ba ka jingmi khobor baka sorkar India kalamang arspa khanai phoklur Maria ai Shithi UMB ka Shillong kala penthanam me ka jingya pen inya hapdeng ki nongkershan ka party Voice of the People Party bat ka NPP ka bayalam ya ka sorkar hak ba kala donru ka jingpen shai baya kani ka surok la shim khya bat lamang na du baya kendu menteri rang ba ka jala ukon rat ke sangma ha ubnai jelio baladam Kiransan ki bakat ko ni lai kren shai kata hagapor bagle ai ka Shithi da ka jing sukhya namar nga hi ngalama ya ka jing e por bagle Shithi ka than te alik ra to Shithi ka mau ka arterik ka lai tarik minister khot ko banya kendo pat kum to ga jing e kren ni sungtho ba kadon kata ka Pisa ka wei ka arspa klur na gam ta ka surap kabala sanction pat kendai pho lor pat kaba pat la approve tong pat sanction kata ka bagi kran maki pat sha we ni ki nong tho kot ko bor correspondent ngai thu tangata te ka sa tangata te ka sa pat te lai I ko de ka jing su thu pakla jong ka sarkar ya ka e ka ba we tu nong tho ko bor se u tho kabang kamshim don ka jing kren jonga but so ba shwa bagin kren ke ngiri banda bandon kam ya kata ka bor sotho ka bor berkat namar ka bam la hi banlong batang Iwei Shithi ka singi bobot ban yo no tu kala se banlong bat ka bam kum ka party hi nginum shim bong te pareng chim credit ke baro mo kaba kalong beat yot yang ahiru bangan sim credit juga hukum kata mo rei susi pa kalian juga sorkar jela pada kawan ka wanra ani ka kading sotho bakla ka jongka te abang nget kalong pat aku kalian ka jingkerku pai pa preutip pa kadon kata ka Pisa pat kermen scam bandala de kapor ban pentrai kam ya tu ka Pisa pai pa hi unbot deal pakanam ja shinayaru na ka e kabaga sorkar kalamang panang ni sa khamat ni kerman bagi no kinu ki scheme kaba nagabenta ka jom pai pa hi pa kan let sha pai pa pat ka song ho pai pa pat pa pun putin pat bagi nampai lah. Nawar ke sensar pai ba, ke bor ke song ho pai ba.